Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. U Jisu haba u wan ha kane ka pyrthei, u wan ban long kum u briew, u wan ban ai ïa nga bad ïa phi kawei ka khubor kaba bha. U wan ban ïakynduh ïa ngi ki paid ki jong U Blei, ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Haba u wan sha kane ka pyrthei, U Jisu u khlem wan tang na ka bynta kawei ka jaitbynriew, u khlem wan tang na ka bynta kawei ka ri, hynrei u wan na ka bynta ki khun bynriew baroh. Lada da ki dei na kawei ka jaitbynriew ne na kawei pat, ha kawei ka ri ne ha kawei pat, u wan kyrpang eh na ka bynta ka jaitbynriew baroh ha satlak ka pyrthei. Haba u wan ban ïakynduh ïa ngi ki khun U Blei, ïa ngi ka jaitbynriew baroh, u ai ïa ngi tang kawei ka khubor. Kata ka khubor ka dei, U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi. Dei namar kata ka daw, haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban ai ïa ngi kata ka khubor ba U Blei u ïeit ïa ngi, ngi ruh ngi dei ban ïeit kylliang ïa U Blei bad ïa ki para briew. Ba lyngba jong kane ka jingïeit kaba U Jisu la wan ai ha kane ka pyrthei, u hikai ïa ngi ruh ba ngin dei ban don ka jingïamap. Lyngba kane ka jingïeit kaba U Jisu la wanrah ha kane ka pyrthei, u ai bad u hikai ïa nga ïa phi ba ma ngi ngi dei ban don kata ka jingïarap ïa kiwei. Bad kumjuh ruh lyngba kane ka jingïeit kaba U Jisu la wanrah ha kane ka pyrthei, kaba u la ai ha nga ha phi, u kwah ïa ngi ba ngi ngin don kata ka jingsngewthuh ïa kiwei, ba ngin don kata ka jingkloi ban ïarap ïa kiwei. Te kumjuh ruh, haba U Jisu la wan ban ai ïa ngi kane ka jingïeit, haba lyngba kane ka jingïeit u la hikai ïa ngi ban ïa ngin ïamap, u hikai ïa ngi ba ngin don kata ka jingïatreilang ne ka jingïasngewthuh lane ka jingkloi ban ïarap ïa kiwei. U kwah ïa nga bad ïa phi ruh ba ma ngi ngin leh ïa kine, ba ngin pyndep hok ïa kine baroh kiba U Jisu u la hikai. Ngi tip ba ha ka por jong U Jisu don ar group ki briew lane ar jait ki briew kiba U Jisu u ïakynduh ha ka jingim ka jong u. Kawei ka group ka dei kata ka group kaba pdiang ïa kaei kaba U Jisu u hikai, ïa kaei kaba U Jisu u bthah ïa ki. Haba ki ïohsngew ïa ka jinghikai jong U Jisu, ki pdiang ïa kato ka jinghikai ka jong u, bad ki im ïa ka jingim kaba U Jisu u hikai. Bad kito ki briew kiba pdiang ïa U Jisu, ki pyndep hok ïa ka kamram lane ka deiti kaba U Blei u la pynkhamti ïa ki, bad kito kin ïoh ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingaiei jong U Blei. Sa kawei pat ka group ha ka por jong U Jisu, ki im ïa ka jingim kaba bha ka jong ki, ki bud ïa ka jinghikai jong ka niam ka jong ki, hynrei kim shym la pdiang ïa ka jinghikai jong U Jisu. Ki kyntait ïa ka jinghikai jong U Jisu. Ki im ka jingim kaba bha, ki pdiang ïa ka jinghikai jong ka balang jong ki, ki pdiang ïa ka jinghikai jong ka jingthoh bakhuid jong ki, hynrei kim shym lah ban im ïa ka jingim jong ka jingïeit kaba U Jisu u la wanrah ha kane ka pyrthei, ne kaba u hi da lade u wan ban hikai ïa nga bad ïa phi lyngba ka jingim ka jong u. Te kito ki briew kiba kyntait ïa ka jinghikai jong U Jisu, ki bym lah ban pdiang ïa ka jingïeit kaba U Jisu la wan ai, ne wanrah ha ka pyrthei, ne wan ban hikai ïa ka pyrthei, ki ïoh ïa ka jingtim ka jong U Blei. Namar ba ka jingkyntait jong ki, kim shym lah ban ïoh ïa kata ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim jong ki. Ha kane ka pyrthei kaba mynta ruh, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha kane ka juk ka jong ngi mynta, ngi lah ban ong don ar jait kine ki jait briew lane ki group. Ma nga ma phi, ngi hap ban kylli lade, hato ngi don ha ka group kaba nyngkong, kiba pdiang ïa ka jinghikai jong U Jisu, bad kiba im ïa ka jingim katkum ka jinghikai jong U Jisu shaphang ka jingïeit kaba u la wanrah ha kane ka pyrthei, ka jingïeit kaba u la ai ha nga phi, ka jingïeit kaba u la pyni da la la ka jong ka jingim. Lane ngi long ha kum kito kiwei pat ki group lane ki jait briew kiba kyntait ïa ka jingïeit jong U Jisu. Ngi tip ba ka jingïeit kaba U Jisu u la ai, kaba u la hikai, kaba u la pyni da la ka jong ka jingim, ka long ka dak ka shin kaba wanrah jingaiei, kaba wanrah jingkyrkhu. Hato ngi kyntait ne em ïa ka? Te ha kane ka gospel kaba mynta ka sngi kaba ngi ïohsngew, ko hynmen ko para, U Jisu u ïam kthang na ka bynta kito ki jaitbynriew, kito ki group kiba kyntait ïa ka jingïeit kaba U Jisu u la wan ai. Ka jingïeit jong U Blei U Kpa kaba la wan ai ha kane ka pyrthei, ki kyntait. Dei namar kata ka daw u ïam kthang, u sngewsih na ka bynta jong ki. Ïoh lehse ma nga ma phi ngi long kum kine ki jaitbynriew. Lada ma nga ma phi ngi kyntait ïa ka jingïeit ka jong U Blei, lada ngi kyntait ïa ka jingisynei ka jong U Blei, khlem pat ngin sa ïoh ïa kata ka jingtim. Ngin ym lah ban pdiang ïa kata ka jingaiei ka jingkyrkhu kaba U Blei hi da lade u la phah ban wanrah ne ban wan ai ne ban hikai lyngba U Jisu. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi, ko hynmen ko para, ngi dei ban kylli lade. Hato ma ngi ngi im ne em ka jingim jong ka jingïeit kaba U Jisu u la hikai? Hato ma nga lyngba ka jingïeit kaba nga la ïoh na U Jisu, nga kloi ne em ban don kata ka jingmap ïa kiwei? Hato ma nga lyngba ka jingïeit kaba nga la pdiang na U Jisu, nga kloi ne em ban don kata ka jingkyrshan, ban don kata ka jingïarap ïa kiwei pat? Lada nga leh ïa kane, khlem pat ngi sa ïoh ïa kata ka jingaiei ka jingkyrkhu na U Blei. Lymda kumta, kumba U Jisu u ong ha kane ka gospel, ngin sa ïoh ïa kata ka jingpynrem ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, to kein ngin ïa duwai, to kein ngin aiti lade ha kane ka Mass kaba khuid ha U Blei U Kpa uba la phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei ban wanrah ka jingïeit, ban wan ai kata ka jingïeit ka jong u, ban wan hikai ïa ngi ïa kata ka jingïeit ka jong u. Bad u kwah ruh kein ïa ngi ba ngin im ïa ka jingim ka jong ngi katkum kata ka jingïeit kaba u la hikai. Ngi kyrpad ïa U Jisu ba un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi, un pyntip lynti ïa ngi. Ngi ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.